Ka United Democratic Party Jongkaraniko Circle mentakas ngi kalayo ban pediang burom ya kinong kusyan badang wan rung tumai Shaka Party ha ka jingalang balapan long ha kasnong wa kaji Southwest Khasil District. Ya kinong kusyan betumai ki bawan ban penyeso na ka National People's Party la pediang burom da uba Piyush Marwin MLA MDC Ranikor constituency bat pendengru da ki jan Jongka Party harangkat ka jinga sakilang jong kinong kusyan nadu ki riurang ba kilong kime bat kumjuru ki kun samla jong ka dong gathany. Kinong kren hagani gisngi kilong nado uba Piyush Marwin MLA MDC ka Ranikor constituency uba si Nongbri working president jongka UDP Ranikor circle uba PF Lingdo Langrin but uba Kensai Bors Imyong uba labat menshua como assistant secretary jongka NPP Plang Diloin primary unit. Kajing sngotanat jonga kini kapor kolong ba kabanga snow hunde akene kasni kadai na marbo way ni ki parlok banga iye wan ban penyaso sekene ka parti watang bandon ayeng rum don man kapor bangawan watang niru ngasi keli don nim don silong be je ngam je kedua in re mentang le kendu ngalek silong menin ban hitupia nomor balik kup tupia sahab ngaru ngam ailat ngalek hitupia tang ban yo ya kup lang badu perlok jungi ni trayeng bawan join mentah kumle sibun ya ka jingwan rum jompi siaka UDP ngas ngotana di in marudon kasap ka baper na preng jongi ki basyong sekini kidong ngas ngoburom ya kasap jongi ngas ngo i namar bon ki briu ki badai na sekane kadong bat na sekathang Ranikor konstitusi berokot kimdon ya kene kabenta kabambu udon ngas ngo kublai sar na kabenta kane ngan ong sarip wala dei perlok jonga ngase ong kerteng rai mentangan ong sar kane kane ka burom jo ka jai benriu kane ka konstituensi jongi kidon lightly ki PSC kawai ha konjoy kawai Ranikor o South Lima kawai Rangthong bat kawai hangni baro kita ki PSC kidon tangka kerteng mensiwa tangka kerteng ndon doktor ndon nos tang sukida hakito ki por ke baladan ke Gibriu jongi lada je bapang basitom nang ni sya ban kit nang ni semua kurwat ndon ambulans ndon kali bat Gibriu tenteng don ki bakhalanti ngaru arajar khatlai ngakit ya ko wei ke Briu nang tina plang dilon ka kha hang ni haneng dolun kha kun kentai ong yo ga job nen rek jaj bede kentai mat ban na kha sinrang la job terupor hakali jonga Nang don kicingnya ke bakum kita, ngilo yo i kita kicingnya, UMLA jongi yo i kita kicingnya, hamar bu yo i hamar bu job, upek ya kena kicingnya joka konstituensi, yo i kena kicingnya usim kia, bat ni don bok bakicing sim kia jongu ke urlon, maria job, ulai nengkong sedih sain bordar, syakonjoy, ulai ayu, hangti. Maria poe konjoy lapek baru lek dawa sikibor sarkar ka snap you but ulabu doktor sis nurse bat ula tumbri urang ti arngot bat penbiang yak hospital ndai ta kata ulaboru yak ambulans nak bentaki briu jongka ti gadong berkatany kenamba kata ambulans kanyo ban penbiang ban yak jingdon kam hakapor bapang basitom nang ti na konjoy seselong mjudon ba perkat ya kata ka jingye jing nang konjoy ka surok ka basliu mdon kali ban lek ban wan ban kamai ro sati seduk mo sekolah mdon habyai bek tang dak kijat kali pasenjar mdon kali kamai mdon bunsin ye ki bri bapang mestom la chukit para bri emele jongi abo yo i ya kata ulah lek sati ulah bu kowe ke ambulans ro doktor ulah don mentar ki breu jong katika dong kathan ki kemen bat hakini ki election ke bala debru kathi kathan ke dai kathan ke ba klain ba jong mm danggo ngamtip nomar kat bernsit mm danggo ki breu ki lekchata hakipor mensiwa kongres page mensiwa te degap tep ka ba klain ba ndrai hakane ka artli ki ba election ngila kiu bahasati amdai tang kata hadu menta ngala siamnya ke report
ban ngila keng tang na ka konjoy sun ngila yo hado siajar arspa arpu prangut ki barung tumai tang na ka konjoy sun kam da dai e banong tang ga jing yo bri ngidon kam hi haki babon kiliang haki imlang salang parolog baye ngim ong ba ka jing tres chom ka jongi kini ki sausnem arbana he ka bo mele jongi ula it lut bet ben sim kala long ka bala job lane ulala ban pendep lut ya baro ka konstituensi jongi ka bala ino shra na du ki por ki bamensua ka baduna habaro kiliang ka baduna hakilenti ki singkien ka baduna hakijing yo kam yo jam kabaduna hakabadon ye ki school ki baba kabaduna hak jingdon jo ki hospital ki baba kabaduna hakabadon war ki nong trekam sarkar hakane ka dong ka thain jungi nyimla ban penbiang season penbiang banong bagi kita baru ko ngilaban penio bang kita ki sausnem arbnai lane lai benai lane san benai du hadu benda poi ke election Nidang don pun ki jing dawa ki bakane ka dong berkatang ke jongi ka don kam ban le namar katangin haban perkat kum kiri urang ba jong ke UDP hal ka ba ladang idon ka parti ngiri ban perkat ban idang kiram sibun nala ka jong ke konstituensi ban trei ban pendap dan penbiang yala ka jong ke konstituensi kum kinong trei jong ke parti ngisngau ban idang haban trei sibun ba ki kam bat penyo bat pun urlong ya kane kadong bat katanjungi ban yang kador bat kiwe pat ki konstituensi ida don kam sibun Henry ka ba ngasngau banong kolong ba hapdeng kini ki jinge ki jing sadum kini ki arphosnem ki ba kita ki kini benadu bayo e kami khala state la jandap nyobusan ni kumno arphosan san posnem ladap san posnem ka jing yo ya kami khala state Henry ngidang don ki bebun ki jing duna hakine ki sausnem arbnai UMLA jungi ulala bantrei katla katyai ban pendep ki jing don kap ngim tarasyu bu we ulai MLA la pendep mariau ditumtum kodai sim ladep kodai sim ko dotang lai pusabut ka JCB jong MLA kala sa da ki benai lada keng sibut kala songdor lailak lane solak lada keng bot Henry ngim UMLA jongi umkua ya kata ukua baik ba kasurok kadai bandon baik haman lagi sino mentaban laik nani serani kor katno ngisem jinge perlo namar bakane kasurok kala ngimla ngimpala ban penyo haduk ni kesini Henry ngiyoi ya kejim trai stom jong UMLA ka bayadai bat kane kaliang si bon ba ki proposal lapa si bon ba kala nangia ke kam perlo ladang idon bok ngin seyo no sen ya kene ka surok ro haba ya dei ba ka skim ya ka bele skim ka dei ka sin ka ba ningkong hapo ka konsorsi ki jungi hapo ka konsorsi ki jungi bangi ju sam ya ka skim man lausnem bangi ju sam ya ka skim ha ka bashit ha ka bashai ha ka ba ngim jule sop sop ngim jule le se ngitip tang kita kinongelam jong ka party lene tang da kato kaningut kabasam skim mangi habangi sam naru sin baningkong le se baro kinong song kitip ba mano ba yo ya ka mele skim habangi sam hai to kipor mo hakasin ka baningkong ni sama kasin ka baaro bandang la dei ka por pan sam ka mele skim baro kinong song kitip mentaus na malayo amile skim mano balayo tin mano balayo na kisong pisa hakabalayo ka ju ni klem dale sop giyong to kapor pa ngile ya kano ka benta ngile hakabashit hakabashay bat ngin pechwa ya kipaduk kipasuk bat na kalyang ka jonga rengkat bat kinong ilam ngila po ya ka jengmut ba menta ka sen ka banikong hakni ka tem ka ba menta ngin pele jingmut chwa ya ka mele skim khamtam ya ki baduk ki basuk namar ngi i hapo ka konsorsi baro ka we nginang pon ki jon rekam ya ki long yeng banyo ya ka cingerap tengi pele jingmut mo ngin mar ngin don ar menta
Kipeduk don ting kipopli. Batang kayeng saru. Lawan kapol liur wan kapol kriat. Jenjar katia. Jenjar kadem. Nama tang kayeng bersop. Ya kayeng jok kiru. Kae benyo ya kitin. Nomor kibriu kipeduk kipasuk. Kamdei kipasuk. Mo? Ya kibriu kipadon KBM te yang tanyim lah beno. Hendak ya kipeduk kipasuk. Kolong jenjar nam tak kajoki. Iwei pa iwei. Ya kikam kibangalale. Kan siem ya kapor bet ngaru ngampat kwa lese nomor batang wat ya ka skim ru ya ka meli skim ka bangina sa bensam mo bensam laisen ngila pendep ndre ingin sa pendep no ha kini ki sngi ki tayo ki bensawan ya kini ki padang sa nda ngila dep sam baro Habai dei bakani kay meli skim nila kwa jing sisa ndrei nak kalian ka sarkar mo napo kasian ardi napo disi 4 penpoi siapa blok ya kapisah te ngimpala banyo sam ni ki work order ki bangila penkre ki don ki yung school ki don ki committee hall ki don ki footpath ki footbridge kwe ki chunon kam te bai dei begitu ki bangi ju ya sam da kitin ya ki Nongrap habai dei bagi pisah kator ngi dong sa asin. Tendang ngila pendep pensam ya bro santeli kiskim. Sansin. Mo. Tingin sawan aya ka report. Kiai kikam kibangi lale. Hapo ka konsumsi hi bro kawe. Katno hajar yeng kibangi ai. Da kitin. Katno hajar yeng kibangi ai. Menyerap ya kinorep da kasong pisa kat no teli ki surok hakapor ki jungi ki bangila penpoi ya ki surok ki snong ki bampat pujupoi baru sekata kat no teli ki yung school ki bangila le kat no teli ka ambulans ki labu apo ka konsorsi ki jungi ka PHC kumbala ong dei pakna mene nga try wat pi ki rong baru bat nga kan mau ban mga layat Bunsin shwa bangan jopru. Siapo ka area Warsa Lengdok, sa area Prandolon, Wakaji, Nong Tenger, baro kini kirim, ada ide shwa bangan jopru along taki, pau sin. Hendai habang awan, siya kini kadong kathan, jaga jaka, ngapet ya katay ka PSC, kabadon hapo, hangtay hangahakan ka sinongi, ba ngampat I sisinru, ba kidon doktor bakidon kinos lanedon ambulans ngampat yui ngamtip lese kata la siong manganen repi kitrai snong ke ba pitip bat step bat mit hangi pilap nem ya kata hendrei ngalap jan man la kasnong kaladon kadak ka bangila le na kamta kisnong hapo ka konsumsi ki jongi bat habaya dei kamtam ya kani ke ML scheme ka bangi juirap lengba kitin lengba da ki song pisai ki nong rap ya ki nong ri jingri Don kisnong kipedon tang sau pau san pau yeng. Nak kalian kejuki yung papius ngilayo priang baro sisnong baro kilong yeng ngimalayo priang nak skim kejupi. Hendai kisnong kibahe kipedon nak kispa long yeng. Kamtai ka besuk yang ngaru bale sisle. But habaya dei ba jing ai tin jing ai song pisah. Mo? Don kibah wan ai khule yang. Ba lemba katuka laiban ka bangi ai katin na kamta ka jompi katin ka papi ai mapi ngilalaj na ka jing jaw slam ngilalaj na ka jing sya khriat namar manta ngilayo betap ya kayem pon kilong yengong ipi kibaduk kibasuk ngarung snong itu kipor arja khatnya ngal arung bon apa wakajiru dangton bon ki yang skum war apa wakajiru bet ngangai scam ngong kinong ilam pek pai khmat chua ya gitu khnang bangi kwa bah kapor ki jungi hakni kapor ki jungi ngaptip ngan pan se ka report namar kadang ton hapo snong jopi hapo lang mendia hapo nong melang rung yong bah kapor ki jungi don sapodar ngong ngin pendu no ya kini ki yung skum ngin ai katin khnang bangin pendu no ya ka yung skum ki jungi ngibo ya ka target bangin pendu hapo ka konsumsi ki jungi lese ngamla pdo ngai ngala ne em drei ngabo ya kathong ban pendu ya kayeng skum ni ai da katin nang ba
kacing rap ke tang khnang ba na kalen ke joki kim yo machu ya kacing mo lada one layer one slab one jikret ha kono kono ko por lom kalong kacing da na kapta kalong yeng long sem ke joki kibon kinong rap ki ong lang ba ke jompi ngila pan he ikibri bon kinong ri jingri ong lang ba to ki 10,000 ki bangi lang ba ke jing a jompi ngithit artlis nyang mentala khakon ngila yo man kamai sopo san 10,000 bon ki ba ong yang aku ngile ya kene mo lang ba ngile ya kene na kamta ben kentiu ben yarap ya ki long yeng long sam ki badok ki basu na kamta kitu kinang rap ben penkiu ya ki kam ya ki kam ki jongki te ba ide hi ba kamle skim kabangi yu sam kumbangi lokular ba hakabasit hakabasai ban ado mentang athai na karyang jong piru pipriang ya kata nginam le da ka buri nginam le da ka sop sop ngile rangkat da gajingnya tiplang do kinongilam do kisnong kithau kinongilam mo jong apo ki snong kithau ki jopi rumdei tanggata ka bangyong ngikut tanggata ki jing samtin jing sam da ki song pisa hendai habangi phaya ka general development ya ka jing angnot ki jongi ong baro skata ba ka konsorsi ka jongi ba ngimdon ke yung school ka bapaka ngidon ka PSC kamot ba ngimyo ngimdon doktor ngimdon ambulans kidon kisnong ki ba ngimpat poilat kipun ba kung kita ban ngam nga juong ya kani ketin ba ngam don kam ban yai ban perto dalade yalade hendrai phailem hakipor ki ba mensua ba kapor ka ba mentah ngibo sa sipang ban yo play ya kawe ke yung school hang ni kau government UP ka yung school mensua ka balong kuno menta ka bala he ngibo hang ni te kendiat sua bangan penkut ya kwa ban phahi ka kam election kendiat namar kala dei ka por election kala dei ka por ka ba lese bon ki kandidat bon ki parti bon ki jinga keren serum seneng ya ka jinglong ya ka jingman hapo ka konsorsi hapo ka jela bro kawe mangi sutho ba ka election ka sa stangkat to ka ne bnai lai bnai tam le ne lai bnai tu na thrai khainyo la rangim khainchu yo bnai November le December January February lai bnai ste de ka por ka balangkot mo de ki banon pen sutho bakla ki babon ki banwan ya e na kamta ka jong phi e dong e than nong ri kur jaj kiba bon na po election kiba kular ya kapan khandau ru kiba bon na po election ngate ngam kwa ban bo ya ke kular kaba mo ya ke kaba ngamla wat man shwa ka pampat job ru ngam kwa ban bo ya ke kular ngathai na preng jong pilang baro kini ki rorong pa kilong ke pikir samla ki mawa ndang apoi sya kathong ka kular ka jonga kalong ngantre stom ngam kwa syu ban yu i kumbalong kapon mensua ka konsumsi ke jungi ndang ngapoi sya kathong ngakwa ban wara ya kata ke jingkala kata ka di kathong jonga ya ka skem ha ka besit ka besai ha kapor pa pimat ya ke jingye jing stom jing jenja ha ta kapor ngai dan kat na kata ka di jingkular jonga ndai ngam kular ya kono ka ba ya ka bamla ndai kapor election bon nga ongi phi ki ba wan kular bon ki ban wan jingdawa hakini ki si i ba don ki ba ru romba jong ka dong ka than jong pi hang ne wan sha te sa shilong ong ngila dong kam ka blok so ngolongo apor man shua ba kita ki dei maki ki nong ilam maki ba don senda ba tau mele nong ilam ki jong ki ndai ngam ju asko ba ong ta adawa blok poros kata ngir ngitip ngal ngatip ya ke junur kam jong ka dong ka than jong ka blok hang ne tang ba shua bangan shwa bakin aru ka sorkaru aban pet shwa ya ka jingdon jong ki snong ki thau jingdon jong ki breu ka jingi hap jong ki jaka ki babun ba ki jingdon kam yeso tho ya ka jingdon kam bon ki papen bet bon ki papan ya ki account number ki mau bahaya da ki yo mo da ki yo sale yu ya kata shem ke da yo don nok turwa ta sabale yu ndai ka bae pat yo dai tang ka jing turwa
klem kakam sep ke tu kecing ai account number ai kerteng jong pi yo Obama hadin election yo pi don sipia chu sukaru syak sai kelang tu pisah jong pi marmla betip akin kijok kipor mentah kecing ai account number kecing ai kerteng kecing ai IFC code tu ke bank pasport jong pi kalong ke pamah mo wat chane klumar ma pila iya kini kijok kipor ki mentah bon ting ting ki ba ujol baca sai pisah laot pisah laong kumne kumpai ndai pila ai hi te mono babaklah daot pisah di election te mono babaklah berngaji ong hi yang kata ketin lada yang kular yang kata kesan hajar sana jar tingkah banong tap habang balik draw tapi tanggal balik baywan alut ngong dodon te ai pik hayeng yita tinggi lairo mo lairo beladangi kenya kata san hajar berjaga kam ke bangile san hajar berketu katin balaiban ba ai mengingat hai pen syongdor mi hap syu sono mar pitip laiban katin ke bangi ai katno hakini kijuk kipor ki bamta man ngim ai tu kitin ki batador ngim ai tu kitin ke bale se wantang slap siliuru lape ngim ai kum kata ni ai ya ketiar ke babah te bon ki bangong ipi ki kandidat ki ba persutu bakla ki badawan sene satai sadom pedeng mo lane sabodar kayupi lalong kunta dalawan chati umur apo warsang do wakaji bomdon syu kayupi bakunta kita kidi ki buj election berwat so pelang ong fi por election kemud kadai kapor lesi kaban kular kapor kaban nyalam bakla kapor kaban thok kapor paskor khamtam yaki nongilam ngong ipi yau emeli berim jungi ar posnem ngila ailat ngajuong yu ar posnem baki paipa raniko laro mirisan ne ar sansnem mo ar posnem tam ngila ailat na kamta ka jungu sakan posnem biang ngin ailat dadai kum nga ngila yang ngin subut ngalai lam lenti tang sistem ru larang aram election nga phaile paipa pius pile aja fukra ngin kersian berpi ya pi berketi berkejat ngam tre election show mangasutu baki paipa kila ketat kemud ngadon ke jingtuna kemud ngapau bangam la banyalam lenti ya ke konsumsi hage jinge dai bet skim ngiu ba phila pendab hok kampalat ki don ki mati ki jong pi ki ba pi phila le wat nala ka jong ka bormet ki jong piru ki nomor kata halor gini ki paro snow ya ka ban ai ka buram ya pi bat kumjuru pan ai ke jing kitbok kirwiang ke jing kerku ke jing kerdo ba nang ni ngin selek sya ke election satang kumba arbanai tam te ni kitbok kirwiang kum ke primary unit hangni ba hagni election ke bangwan ninyo ya ke jing job ke padan buram ba nginang yo ikijing rap nagaliang kejong pi mangi kum kinong tray jong ke party ngimdei ban kensting rengidei ya ban simkie ba ngin tray kat ba kot laga jong kebut laga jong kebor peslok para lokmi lagi long ki samla ban ya tray para kot kinong tray jong ke party ngin simkie nang ba kajing tray sistem kajongi karwan rahi ya keburam kajongi keburam jong emily jongi keburam jong ke parti hi barakawai apo jong karanikor konstituensi